Kaei kaba nga ïohi bad kaba nga sakhi ha kine ki sngi, ki don ki katto katne ki rangkynsai jong ka jaitbynriew kiba mih shakhmat ban dawa, ban ai bhah ïa ki shynrang, ïa ki jingdon jingem na ki kmie ki kpa hangne hapoh ka jaitbynriew. Kaei kaba nga kwah ban kren bad kaei kaba don ha ka jingsngew ka jong nga marwei, ngam tip la phi sngew kumno, hynrei ka jingsngewthuh jong nga marwei ka long ba balei ngi hap ban ïaknieh noh ïa ka hok jong ki hynmen bad ki para kynthei ki jong ngi. Ma ki ki dei ki shibuit ki shibor, ma nga bad ma phi kita ki rangkynsai ki dei ki 12 buit ki 12 bor. Bad kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba kan ym don kano kano ka longïing lane kino kino ki kmie ki kpa kiba leh shiliang ïa la ki jong ki khun. Haba ki bit ki biang, ym donkam ban ap ban dawa na ka aiñ, hynrei ki kmie ki kpa ki don hi da la ka jong ka jingsngew haba ki kot ka bor ban ai na bynta ki khun. Mynta bapli phi ïa dawa ïa kata ka jingdon jingem, don katto katne ki kmie ki kpa bapli wat tang ban phah skul ki khun ym ïoh, ka jaka ka puta ym don, shong wai shirta jingim, phin dawa ïa kaei? Te phi ïa dawa bad phi ïa kren ïa kata ka spah ka phew, kaba mut ba phi dawa ïa kita kiba don ba em. Te kiba don ba em, lada nga tharai, lada ki briew kiba don hi ka jingïatiplem, ki kmie ki kpa kiba don ka jingkitkhlieh na bynta ki khun, ym ap da dawa ruh, ki la tip hi la ka jong ka kamram kaei ba kin ai na bynta ki khun. Bad sa kawei nga kwah ban ong hangne ka long ba ki la ai ïa ki ka kyrdan doktor, la ai ïa ki ka kyrdan engineer, la ai ïa ki ka kyrdan professor, la ïoh tulop 2 lak, 3 lak, 1 lak 50 hajar. Hadien katto katne ki ïoh thied kali, ki ïoh thied jaka. Kato kan ka dei kata ka nongkynti lane ka properties kaba ki kmie ki kpa ki ai na bynta ki khun shynrang. Tang ba u Khasi jong ngi u dei uba ïohi jngai bad uba stad, ba ym kwah ba u shynrang Khasi un long uba jaituh bad jaipdeh ban shah rkhie beiñ ha khmat jong ka pyrthei. Kwah ba shynrang Khasi ki hap ban trei shitom. Kwah ba ki shynrang Khasi kin don ïa kata ka jingkitkhlieh, ka tyrpeng kaba skhem hashwa ba kin leh ïa kano kano ka bynta, hashwa ba kin ïaid sha kano kano ka bynta. Bad ka don ruh ka jinglong kaba kyrpang ha u Khasi ba ha ïing kur un dei u kñi rangbah, ha ïing lok ruh un dei u khlieh ka ïing. Kane ki dei kiei kiei kiba kordor, ba kynsai tam hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi, ba u shynrang Khasi u don ka bor kaba kyrpang bad kaba khraw tam hapoh ka jaitbynriew na kiwei pat ki jaitbynriew hangne hapoh sla pyrthei. Bad nga ong hangne ba ngi sngewsarong ba ngi dei kata ka jaitbynriew kaba kyrpang, ba ki kynthei ruh ki don la ka jong ka hok, u shynrang ruh u don la ka jong ka bynta bad la ka jong ka hok. Te lyngba kane ka video nga kyntu hangne ba ngim dei ban long ki briew kiba lalot, hynrei ngi dei ban sngewthuh ïa ka position jong nga bad jong phi, ka position jong ki kmie ki kpa ki jong nga ki jong phi. Yn ym don ki kmie ki kpa kiba leh shiliang ïa la ki jong ki khun. Yn ym don kano kano ka longïing kaba leh shiliang ïa la ki jong ki khun. La kynthei lane shynrang ruh, ka hok kum ki kmie ki kpa na bynta ki khun kim ju don kata ban ong ai tam ïa uto bad ai duna ïa kane. Kata ka dei tang ka jingsngew ka jong nga bad ka jong phi, hynrei ki kmie ki kpa ki jong ngi ki don la ka jong ka jingïohi jngai ka jong ki. Te khublei shibun, nga ngeit skhem ba kum ka jaitbynriew, kum ki khun samla, ki longkmie ki longpa, ki dei ban kyndit bynriew nangne shakhmat, ba ngin ym dei ban pynkylla dur lane ban thaw dur ïa ki jinglong kiba kyrpang hapoh ka jait.